Ke jingai khublai fi baro ake kerteng ke badan bor. Bar ke ba im ke jong utrai Jesu Christ. Ngidan hakade ke persai hakaba kidan sibon ki jisyam ke jikindo ki ba pen khia jimut jiberkhat ki ba pen thot ya katia kadam ki ba pen thot ya galai kawan haga jingim ke jenga bat jongfi. Ngakwa banai jislok iba lingkot. Ngidei ban perkhat hynrei ngim dei pat ban perkhat khuslai don sibon ba na preng jongi hagi digi si bam ta ngim kwa shu ban perkhat kani ka jimur khat ngim kwa shu ban perkhat niyo ingyo sngau sibon ki ai bat ngim kwa ban perkhat ublei ula ai ke jimut jim perkhat janga bat jabi bangin perkhat bat nak ke jim perkhat ki khas bon ki ai ni dei ban perkhat hynrei ngim dei pat ban perkhat khuslai namar balai namar ki jing khuslai kem wanra jing mentoi ai ruem penban ki jing khuslai ki wanra sibon ki jing do jing mentoi ki pendu thia pendu dem ki jing khuslai ki pen kha jingpang ki jing khuslai ki pen klumar jimot ki jing khuslai ki pelong ba ngin simigrai ki ba bakhla ha ka jingem ka jenga ba jongpi na ki jing khuslai kha shibon ki aka bon ki primenta ka perthai la len shop len share ka perkhat perdan ya ga jingem da ki jing khuslai ka kta ega jing snow kakta iga lek kawan kakta igi samla ke barang puli putih kakta igi ba trekam trejam kani ke jing khuslai la krensha ka bible ba kamban ra jingmentoi ai roya namar kata kadau na ong biang ngidei ban perkhat hynrei ngim dei pat ban perkhat khuslai perkhat tangi ke ba tei perkhat tangi ke ba bha perkhat tangi ke ba dan buram perkhat tangi ke ba shisha ai bana ke jingmot jing perkhat janga ba jobi kin kha ki kam ke ba seiso ke jalenti ke ba dan jingmot ke jing simrai ke ba dei biang kin kha na ke jing perkhat ke ba dei pentelon ni ki kam baro syutrai Ongga kita probab khandre lenong gar khar balai ti ke jingmot jongpi on pen scam pentelon ke nog ki kam ke jinge ke jinjaya wat perkhat khuslai hynrei pentelon wanra ige shaublai ti ke jingmot jingi kin scam ninyo pat ige jingmot ki jongoblai ke jing perkhat ke jongoblai ublai wanga tip ige jingmot ki banga perkhat sepang jongpi kasiti ki pilipi kong wat khuslai hynrei ke jagaban khuslai duai show blai tiga jingsuk ke jong blai ke palat e ke jing sempang bri baro kan ri jai ke donor ke mesim jopio Christ Jesus ang gospel Matias Rio wat khuslai ke ingin bam ke ingin di ke ingin kop ngin sem pe ki tiuli ke penthor pe ki simbeneng kimya ther kimya ot kamut bi simbeneng kimya trekam kimya ki aksar kimi ni giskom ki penam ki kejat sentor ki snare ban her ki thamnyang ban her hynrei ke pang ke bau jisu kwa kalong bagi sim kim dan por ban khuslai ki her ki ruai pendan kam ki thamnyang pendan kam ki sentor ki kejat ki wa jimba jisu Christ pai ki tiu lili ke penthor kim ya thir kini hynrei wat usalaman na ke buram ju simkop kat iwe ni kitiu lili ke penthor kamot dang iternat ki sentio ban yo ga jing ruspa ga jing dap buram jong usalaman ji kai na ni kalong bingen de berkuslai hynrei wat suai ke ma jong blai bu nang kong yo utrai wat suai ke ma blai ke baru an sai lang tam happy ni dei ban perkhat hynrei ngim dei pat ban perkhat khuslai tengin pendan kami ke jingmut de perkhat ji ban perkhat ke kami ngene Masai ke singi saya bengi ban ya ke jing
penkan don kami ke jimut berkat ke ni pendep kam lupa ke jimut nakabanta don ki labon ki kam ke jam pendep kam lupa ke jimut tapi labon pala tho bo ki notes store ki mobile kemudian pendep ya kita ki kam kata kadai ka banlait na ke jing khali banlait na kanu ke jing ki wen na ke jimut berkat pendan kami ke jimut berkat na ke jimut berkat ki kha ki kam ki bakhrao ubling kirkui fi baro pinyo ke jimut berkat ke ba kya khran ke ba palai ke ba shai ya ke ba pin berkat nakam na ka lawai ka lathai ke jingim ki khun ki ti ukurim ke kurim jongpi ka kam ke jang ke puli ke dangli ke rep ke yang ki kamai yo ike jing berkat ke jong oblay oblay kirkui fi pinyo ike jing berkat ke jong utrai nakam da ke burom jo oblay ngin se syam hagoi ba kapor amen